Kakasi jantia Presbyterian Synod Peneng Hakat santrik ubanai jemang aja pun dia kalau pendem jur ya kejing syak penyap dong langut ke pastor Manipur kepala ong makani kadi kakam baman berkejing syap tiang persyak ya kinang dalam niam jumlah IT ya lah kejing im nakabenta kejing suk mat kebah kamyat jong kipat ba ngayeng hang ni nakabenta kakasi jantia Presbyterian Synod Peneng ban penpau kejing sengau pai donut halor kejing syak penyap dusman kimen sim bakodor kam tam kejing hertma kabala shimno ya kejing im jong ki laingot ki pastor Reverend Bom Chang Sitlu, former General Secretary Manipur Baptist Convention, Pastor V. Kai Kolun, Batu Pastor O. Kolen. Kibalong ki syakri bakordor jong blai Manipur, hakine ki khindiat sengi ki baladap. Habang yo sengau ya gane ga jingle ariu klau. Ni sengau kendet bat ngimla syu ban peipang bawat ya ki nong yalam niam ki bayang na kabenta ga jingsok bat ki bayale ban trei na kabenta ga sok kasan jong hibreu bat ki khun ga balangru om don jing map syu tekum ka sinot ngi ru ngi yang lang ban penrem yi ki bakum kini gi jingle ki bala long palat ya ka an long breu man breu nyela ban ong klempep bal kacing kta kti ye ki syakri ublai ki ba syakri ye u bat ya kabha kamiat ki khun ka balang kadai hi kacing herthma ya ga jaj penriu ya ka ba ngida penram jori ki ba kum kine ki jingle khauput hapdeng kane ka por bat kentas ngausi ngiyeng lang bat ki bahyeng ki bahasam lembat ka balang hi ngiyakit lem ya kajing ngausi tang kajing pai donut ka jongki ha kaju kapor ngi duai bau blai un pha ya mensim bakoi ha ka bakum kane ka por bat kajing dia ka bomla pentengan syu jongki kalong ka ba shisha ban ong om don kanu ka ideologi ka bala ban Kristyan bat pensan da ka ba shimno yiki mensim bolui bat kum ka sinot ngi ai duai ka kti ban pentingan ublai kan long halor bat ai bor yupi banom ai jaka ya ka jing shepting bat ya ka jing ya pai ya pra henrei ban ya kendu ya ka jing shon da ka jing e ka jing ya le bat ka jing ya snam da ka jing kot jing mot baskam bat ka bomla apan ki sya ka jing terang ban yai be sya ka jing sok ni duai ru bau blai unda penkup bor yupi da ka bor baken jabnang haba hilale shitom yaki bor jong ka jingdum da ka jingai bat da ka jing slur da ka jing e bat da ka jing yai pentikna ha ka bakut ka jing sok ka jing sain kan senchar bat job ini akad lai tadi হয় kani ka ba tho da ka palen kala